Banla benyeng halaki Jong ki kejat kade ka jing angnut babarok ni don bar haba poi ka kep ban trut yu mau udieng ban yo ban khet yu uso ka jing tre shitomru ni hab ban turben bat ka jing ya Lynti Jong Samla Suwannaki Tariang kalong kawai na kinuksa habangi kren ya kata ka benta Samla Suwannaki ilong iba Jingiaid ban persyang ya ki eke batamai bat nadu ba idang kena Jingiaid ban shnai ki jing shna ki babunjan kat banang ya ki por ila persyang ru ban shet ya ki jing bam bakery bat ismut ho ba ka jing persyang Jong hakin ki kam ka kelapan ban ka jing songtenan bat yaka ila pen kelapan syaka kam ka ba ila sedang ban pentelun na i jing sedang ibaritam wat hapadeng ki jing ba ia kendu ban penya ya kan kam la kalong ha ka pisa ka tingka ne ka ka ban penya yo yaki imshim ladu jing kermen bat jam syakmat ban yai biteng yakini ki kam Suwannaki Jingiaid ru ya kitiar ki bakam pala bat ki ba snowdon jingmun kumta ila sedang ru ban penya yo ya ki jingdeng ki babun jan bat bun na kini iwan ra na shabar bat don ru ki ba ishnahi da ki kti hoot kamlong ka besuk ya i namar bun sien kitiar ki ba ishna ki bampor bat bambor met ru bat ihap ru ban perkhat hababu dor ya ki namar inget babaro ki dei ban yo benta ban yo ban thiet ya ki ni kitiar khnang ba kanum kta ya ki ba thiet bat kumju ru kanum long ka jingdu nong ya i Suwannaki inget bahabangi yai persyang ya ki eki batamai ngimla aklam da kendu ya ki jinge ha ka jingya Lynti jongi Henry da ka mensim ka bas ngauret ngi de ban pediang ya kita baro bat jam syakmat bat klempem ngin yo ya ka jing sohun mensim ha ka bakun Keblai pi baru yang sobhai pi syakawai pat ke benta Jong ke Rympei. Benta ke sini don hapadeng jingi ya Samla Suwannaki Tariang. Iban sam ya ke Jingiaid Lynti ke Jong hakikam ki ba itrai. Naduk ki jing shna ki ba iju shna, naduk ki jingbam ki ba iju shet. Bat ki jingdi Jong ki jingdeng ki ba per ba iju penyat yo na kawai ka pos kawai pat. Di bangin tip kam penyat kita baro alinginya pais imenta. Kublai naki ngip yang sobhai pi syakani ka program ngi Rympei but kumbangi julia man ka porma ngi ju sam ka Jingiaid Lynti jing kiru kentai ban ai men sim bat penchulari ki bai pat ki para kentai ti le si shabangin jam she kita ki benta ki ba per jong ki kam ki jong pi ba ka jingem ka jong pi naki kendiat le si plan pi thu kam pa shu ya le na ka benta ki palok ki ba pe ngi ne ka por kublai shubon kong pla ki ni ka lat yang mandan kat lang bat piang ni Ngaketeng Suwannaki Tariang ban ngasang sa harenja society colony ban ngadi ibre wajus tenat ban shed kum ki jembam bakery kum ki cake ki biscuit ban ki beki wede ban ngajus tenat do ban le kini ki arts and craft nadu bangadang ren ngajus tenat ban shna ing tu tibat mentang sedang kini ki handmade flowers lani ki anything ki kum ki clip e ngasnahi idan but other te but kum juru ngajus tenat ban dia kini ki jendeng ki kum ki earrings ngasus na shabar e kum tu te ngasa dia pedeshan ni nama naki pi ong ba pilong ita ikna iba snow tenat ban shna jing shna nadu ba pidang red mo Henry kendiat naki ngin ya pai le si shaka benta ka ba le si ka ek ba ktik pat ya pi ban penlong ita ijing so tanat jong pi shaka kam ban penyat yo la ni ban di kita ki jing shna ki jong pi le si ka ek ba ktik ya pi ban penlong ita i hobby jong pi shaka business ban kata kedin ba kum hakani ka juk ka bamta ka kam ka jamru ka betuna dan Lynti dalangi tab hakan hanu kuno ka dorung imyo tingi haban trut umau ding tang bangin kieu ban penbiang na mentala dia shwa hadin ngin sa pet ya kayeng kesam ti tang di ini I baret bangas tang nadu ningkong ngasdang ya ka baking nantungan sa sedang saban le kini ban thiet man sos na ba ki tu ki kini ki jindengi ti try ban dia wala ka di kay Jingiaid Lynti Jong ka ba jinjar tamba nga ham give up re ti bat kum juru kini ki handmade craft nga just na ru men shwa nga dang ren
Ti suki nang tu kadang wan like ki interest kan ka interest hanga long kadang bun kadang komentari pertai internet ngiyo ban explore long bun teli ki ti nang tu kan ngan sa yo men sim ban le ban ya Lynti show ban shim kan ka lat ka Lynti bangan seng pade kan ka jong le dia kadai palat naki ka ba piong namar ba ha ka juk ka ba ngiyale ban yo ya ka kam ka ba biang ban yang hala ki jong ki kijat haba ngim idon lat nga sre ka wei naki lat ka bangi la ban ayala dia ka long bangi ni rap ya la dia da ka bangi yang hala ki jong ki kijat mo bat kum ba piong mo naki ki jing ki ba bon pila ha ban ya lingba ha ki ni ki benta ki ba per jong ki kam shna ki kam de jong pi le sing ni pai sha ka ta ka benta ningkong ka jinjar jonga ka di hakapor banga sedang ya kenika bikri ken ngakhamut henre ban ngan sedang tamba ka shulong no ba haka class 12 jonga ngadan practical exam ti ngidon ka practical namar nga shim joga home science ka subject ti long kata ka ditang ka basic ken ka ba ngalet ha for class 12 ting ha ban shat ken haka practical exam ting la ban yo kat bangi yo ting imtup ngin yo da ke ka BI no hikai ti kum kiwi ki jin shat nganang long dam lo malaru long kum du ngadang ka idea ngadang la ti ditang ka baking kin bangam la ti ngatiang ya kata ti nga super sangken ngan persang kat balong ti dinang tu ngan sedang ti dang to tambah ta ka exam kham yo heda ka baking tambah ka tu ka penlong yang aba ngaden ka jin so tenat ti bangan shed bangan bake bangan A1A ti nang tu ngan sedang kala apoi nak lockdown ni tu ka taru ka di ka jinjar ka beningkong ka ba ki jinjar ban thiet ki tiari na mar ka lockdown tu mo wala ka taru kam di tang ka ka jinjar hende aso nguru na mga yo ka por bangan practice la dia bangan pelut por ya la dia hang tu bangan persang ningkong eti ki hayeng hi ki bakin mat bakin bam ti nang tu squiski kin dala kila nang ai men CMA ti ngan sala ban hadin pade ka tu ka lockdown sedang ban shim order tambah long wala ka taruk ka mo ban shed for ikibriu namar fitiang unbang hayeng kin yaro bethi tambalong shabar pade kibriu long nang batay ti when it comes to financial ru ka jinjar wala hayeng ki ram ki ai by seng hi yanga among bakim ai tambalong kanu ki ingredients ki ram te ki baram ti bat mentalong to nang ningkong te ngila ban syutiet deki bakum ni kum tai rumah badang stang hende da fla nang ya shaprang pemla te ban pinchu ai tang di itu in ba shumlo mala hende ka quality ka ban kong ka badan kam ba fia ban thiet ki ingredients ki ba kham ba kanang ba kum ta kin ka ki big good song fi ru kin kham bang hoi ti menta ka jin ka we ru ko long ba ki customers kindan ki bapli ki bala ban thiet kidan ki bamla menta ngaban bu kata ka doru ka ban haban bu lang te ki ba kham ki ba rem ru kindan hi ki ba kham duna dor kindan ma ble haban perkhat lang ya baro de tang ubayo ne de tang ki bamyo ma haban perkhat in general kata ti kata ru ka de ki ka ba ban perkhat ma namar yala dir fya perkhat ba kapor jong fi pelut hang tu ka bai tray yala di nang tu long kibun ha ki para ma kentup lang hang tu kataru ka di ka jin ka bangaya Lynti long ka bajinjar ti menta ti ngayat behi shaprang dalong kum nuru ti when it comes kini ki jewelries pade kini ru ka jinjar he namar kini te from scratch benala di hapan yu namar ngaseng sha ka tu ka jong ka bikri ayo na yeng long ki ai bai seng mo tamba ka no tambalong wala ka taru ngasongu ki tidang asdang kini pade long kopta don mi jiso le ran ban pan shipan tinga haban le hinala di tan di itu ipisa ba pelang bayo bat kadang late college nga hab late college peng happen dam
ti kapor ngam du da yo bah wala ka taru nga kham give up hi nga yuben ti nga zang sakini ru namar balong kumta mo wan yo extra pocket money namar the fleet class iru fi aban lut i ti long dai dan hinala di ti kham hun am kata ti nga zang kini wala ka taru ka jinja na mable ban thiet na shani ti namar kum hat kapor menshwa ka bang asdang ali tingam tharai kin dan kini ki anti tanish ki don tambalong ka dor jang kiru ka remte ti ngaban try ban wat Lynti na shabar ban sos tambala ka taru ka di ka bae namba phemla ban shanya outside ti phemtip kan long kum do ki brew ki poi shane em katyar ne kanam poi fi ban pet ki design phemla ban chutit lambur kum turu namar haban yat kum ka trend menta ti haban bu lang lu hi mti tang ba ban bu tang ki anti tanish habu lang hi ti ki ba kham duna doru nama ble ha perkhat ki yaki biru mti tang ki ba yo ba em ti long ha perkhat lang kan in general ben kum tu ti kataru ka ba e hi ban seng kaniru kam de ka basuk pade long ngaya cha plang ben ngale be e banga kwa man le ti kumba kishit ong yang jack of all trade ti ngalong kum tahi ti nga just na ban le bun tali kam wala kishit ong yang ka di tang ka side hobby imta em ka kani kam di tang ka side hobby mga le ande ka di ka kam ka banga jusu tanan but ka di ka backup ma lada kum suppose menta kum ha ka bakery nga to nga shupang nga shitam ma ti kam namla ban shet namla ban e ti alis nga don kini extra am long am dan kam ti ban pan no de nga layo nala dia ti da ki kum kini ki sentiu e pederu kumenta long ngasdang kini pede de ba nga i long ki hot itanat mo ki fresh flowers tang balong kim last dia ki yap kloi ti nga shiu ikin kum tu ha internet ngadang sedang last year ikini ti nga shi im tu ki basna kini ki kum tu ti nga ilong ngadan interest ken nga pet im tu ngan chu persang kalong ne kamlong nga thiet kita ki raw material ban thiet kini ru kam de ka basuk haban perkhat cha namar long de dan makana ka pisaru fi haban nang te ban bu long ban penyat femla ban chu ban bet nama ble fi haban perkhat sturu bat sturu te kadan e kadan bet tamba nga ong be le em an le la kale I give it a try long ma kat balong kat baja te nga sasang ken suki nga stang shna em tu ning kong te itanat re kata te long mo ushu long pat wandur pat e te itanat te suki pade long dala nang le te la nang wandur em tu te menta pade long kini long amla than chu ban le hi marwe te ngadan partner ba yarap lang yang shit yarap ban penshna igum tu te ngia le lang hi kan te long ban ong man le marwe te ngamla ken kala kham khia sabah ban manage lang kum tu shatu te long kala kham bam pot te kum ta hi kita ki dijin e jonga kumpa pi ong mo na ki ngatri kanu no ka kamru kandan be la ki jong ki jing e but hapdeng kita ki jing e ru ni sungthu ba pi la yai ne ya ka thong ka ba pi lam bu pi klam island ba kita ki jing e kin wan pendu men sim ye pi la ni kin wan ban pen song artatin ye pi henry pi la persangkat bala ban ya cha khamat mo naki namar pa piong babun na kini ki tiar kum ki jingdeng pi sos na shabar ni pi wanra na shabar but kum ya kini ki jingshna ki ba pishna ngi kwa bantip kum no pi penya yo pat ya ki lani pidi ya ki namar pa kum piong mentan shipang na ki ngi hab ban perkhat nam ta upat ba le si undan uban la ban thit ha ka dor ka ba he le si undan uba so artatin ni so thlia la da ka dor kala he e te ha kanu ka dor pat phi bu dor ya ki pat phi penya yo ya ki ni ki tiar ki chong phi ngam juda ngabu mo ka fixed price kumi kini ki jewelries e hendai tambalong ki don hi ba pli ba pandor tamba kata ting habal ban ai ngamla ban em ka debit fix lano skidan pat kitiar ki bangamla si saban penduna namar bay la diru la thiet rem nang tu ki shit ken so ka by shipping by packaging ti kala nang shong rem te long nala diru la long basu ai kum te kam ya hap shit ngam ban si nga ban ong la ong bangamla hinde ki don pat kitiar ki bala
ngaduna bihi nomor boleh nomor amdi ti ban long kham nam pham perkhat ti nomor bolong kum ta mo ki bapli la kwa finchu tang ba fi ko bandi finchu di ha kador badam lu mi ham hapan perkhat lang ti la diru ba de ki weru kata di jin sngau janga ken ba jide te ban perkhat tang na menta jin yo jin em yela di de perkhat lang ki we kum kini ki sentiru kini te ki di ki custom made be long kat ba ki order kum tu ka ki ba ki kwa e kum tu ki la sen ka inspiration picture tu reference e te nga page kum tu nga calculate e tengok ong yaki ti deki so biang kata kador ti ki ong bet hoi biang bat dakim so biang ru ngaduna hi kat tu kat ni tambah ki han met te fis tu hi ka khambam bor khambam e te long mdala than te banduna wala kata ru hi nga persang hi banduna kat tu kat ni ti kum ki big goods ru ki tu ru ki mostly they fixed price hi nama kabam temo finduna kum nu hi ka jinlut hang tu ka buy tray ka buy ate kam di ka ba sum ti tambalong kidan hi pat katu kat ni ki bapan ti long hap hi ban perkhat ken kata ban market ikini ti through hayeng shaning kong tinang tu ki na yeng ki shaki bahayeng shaki parlang tinang tu sa mentale ka social media ka dan tama ti nga should engage ba yala di ha social media ti kum ta hi ki orders ngayo kamun pimdan ka dukan ne ka jaka ba pi shong pi penyat be ling ba ki rensan social media mo kendiat ru naki namar bang yu iba ha kini ki singi ki por menta ki babun ba kini ki pop up sales ki mi bat ni iba ka long ru kum kalat ki kena lani kinu kinong seng kam la jong ban benan kam ya katu karensan ban pen itu ya la di lani ki tiar la jong lani kinu ki kam ki baki don hato ka jing syam ka jong pi ka jing ya lenti ka jong pi pan haba pi benan kam ya kita kijai rensan pan man penya yo ya ki ma shong pi kum kitu ki rensan ki deshisha ki ba ai taka platform ingi ma tamba wala ka taru ka jin e ka dan ben mangi haban ra ki tiar ngi haban lit display ngi haban up hang tu tingkhan dangim la na la diru ngi haban bu briu ban shania ru kum no ka bun ki jin e wala ka tamba wala ka taru ngi habit bandan pada ka jin shania te long haka tu ka platform ne halade ne haki tiar phibo ne bala haki brio ru phi khot banyaram te katu ka pop up market ka ashisha kata ka jinyaram ban pen itu ban pen kieu yeladi kumdu kayat ka market kumdu POE ba kayat ne kamyat ka tiar kinu ki jat tiar ki bayat kinu ki jat tiar ki bamyat kinu ki baslu kalong kumta ha nama ki babun hing yu iba hakini ki por ba menta ki pendan kami kini ki rensan ban kuman ong nal ka tin nong wai ban yo e kata ka exposure dan ni ba kin yo shishai kata ka jing itu nam ta ka kam ka ba ki trai mo kala ban dan ki jing e kum ba pi ong ma pi mo haki benta ki babun ne se henry kalong pat ngatrai ka jing rap ngatrai ki babun ban yo e kata ka jing itu ban naki kendiat ru nginya pai asya ka benta ka ba ngiyo iba kini ki por ba menta kuma pi ang mo ka internet ka long ka way na ki rensan ka ba ai sisai ki jing hikai ki babun na danginang ban pendan kam but ngatare ki babun ba ki kena samla ru ki yo mensiam ba ban le se ban persang ye iba thamai ha ka jing yai lenti ka jong pi na ki e ka jing mentoi ka ba pis ngo ba pila yo kham tam ba pi tre ye kini ki kam ka jimentoi ka jonga ka longba ngayo ka experience ngayo ka jinang din start na kini ki jat kamru ki pentebet yang suki ngahaban le hot kamde ka basuk pihaban feel hi femla ban om ban finchu biang ben kan chulong successful ben pihaban dan ki trials and errors tamba pihabe ban persang mentale ko baong internet pio alun lada pi ngau kwa bande ki e le bet lada long kum nu ru pi le bet ma bli ka shong bet happy ba pen yeng hala ki jong ki ti ki jan ba pen pet ye la di shwa ba pen si yo ban pet ki we ti bat ban explore kamut ba fi ha ban le tang ka we ka kam mang la ju sha ong ba fi ha le tang ka we ka kam tamba
ngamdi ita ijat brio ngastuna ban le bun teli kam bat ngastuna kum ta hidu ban persang tilong pihak ban persang bete kat ba one kat ba POE kat ba PE impedant interest pi persang be ban le and then pemdei te ban ong ban kenan din ne ban ong an give up ne hoi kidan ki por ba pila le ka tu kam kalong kala bam pala de ka por jang pi kala bam pala de ki aka te long kam ya hap shu ngaru nga jule kum mencha nga jule tu ka razin art ka tu ngasu tenan ban le ka tu mo tambang kham de shu namar ba ka bam pala ka por kat ban e utu kat ban ayu haban up de kisngi tilong kala bam por te tilong so long haban per hap ken yela di haban per khat long kalong worth it ne em lada ko mangali bale halai teli kum tu tilong kam ya hap te nga bat kidan pat ikiwe ki kena ne ki rangba ki bale hoi itenan paki dan por beki ai be ka por be tang ya katu kakam tilong ki kiu tilong ki long itenat ti ki kam baki le ru hende kum ha ka jisham janga pade kum be katu kakam ngah ban gendan din no namar ba pila dan adon kam takadaw long haban explore te long kadang yo kalat kal pidang shai pidang klan pidang yo ki hane ha po slaperte wat hadi ha kamariang ne ha kadi kanu kanuru tambah pihak be ben explore kata kadi ka yo ja kin dia ru na ki hi song thu ba kanu ka kam klam ka jing kersan klam ka jing yo man sim ka long ka ba e ba kam tam ha bangi kendu iki jing e mo ladangim don ni saki le saki loki jor ki bayem bahasam ki bay men sim lani kam tam e ladangi tre ka kampat ba ki customers ki jongi lani ki nong thit ki jongi ban ay men sim ngi ngatre ka long ka ba e bangin jam shakamat ka jing sham ka jong pi ka jing ya lenti ka jong pi habangi kran ya kata ka benta pat naki ha kata ka benta hoi mo kata ka jin ay men sim lingi kwa ben kum kita ki nong di nong shna ni dan kambit kata ka jin ay men sim ki wei pat ti kum ha ka jin sham janga hayin janga ki ay men sim be janga ki bahayin hasam ki parlok parajor par kum juru danga ki customers hoi ngashi yo ki review ki ba biang ki dan hi ba tu kum ni anamar brio to mo ngim la biang kham tam ni ha kam shet kam tiuliti kin dan bi ki feedback ha ki jin juna e mo ti wala ka taru kita ki feedback mga yo ki ba umda biang mo ha ka jin te janga de nga shimi kitu ngapin ngapin baha apin tebet yela di ba hoat ngala baklang tu de ngamdi ban bakla biang arsin lani kasyong mo haki nga kenduk sediwi customer idan iong yang abang adan jin bakla angta ngayale ban penbet ki jin bakla janga bat hab long ru ibrio basong rit ba pen haban pan ma ba pen haban ban pensngo yaki ba ki jin e jang pi pet kum ni kum tai ngala bakla ngam tip nga bakla hai tambalong haban pan ma te na ki ru ha ti bat kata ka ba ka jin ai men sim ki customers ru ka de ka we ka ba pen kiu ba ka ba pen bha yang aken shimen tai kadai palat naki namar ba ha ka jingya lenti la ka long ha ka tiar ka bangishna ne ha ka jingbam ka bangishat let's say kan don hi hang tu hang ni ijing duna ijing bakla mo but ko ba piong tringi de ban long ki basongret ban priang ya kataru but ban shim ya kita ki jing bakla jungi kum ki jing sneng let's say bangin kampan ba mo ka kam ka jongi naki ngi la poi hatat shaka bakut jang ka program ka jongi but kum bangi jule man ka por ni ju samru ya ka kubol lan ka kurwa jong ki nong wan hang ni mo ki artist ki ba wan hang ni na ka benta ki parlok ki ba pe ingi hene ka por tile se ka kubor ka jong pina ki na ka benta ki parlok ki jongi ka message mga dan ban ai namanta ka de ba pide ban explore la di pide ban wat kalat ka Lynti komentale badan ka internet pilaban source pilaban wat pilaban persang kawe ke ka practice ba pilaban ne bat ban long ki bri ki ba snowden bat ban ya chapang bat ban long kita ki entrepreneur la ne ban seng kanu nu ka kamru ban ba pen mde tang ba na benta la di hande ba pen dan kata ka mensim ban ai kam lang ki we tang kita hai kulish bon
Kublai shibun naki kalong ke kubor ke besong tenan nama lah kapor ke ba ngiale man yo ya kata kam ke jam ke bebiang ki kena kam tam menta ha ka ba ki bubun ki ngop no ki jing smiu lada ki song thu ba kambiang ka jing em ke jong ki ti ngatri kalong ke jing pencluri ki bubun bakin de se wan shakman ikin persang iki bethamai mo bakin long ki brio ki ba imba emiat ka jing em ke jong ki kublai shibun naki ngi kit bok riang pi na ka benta ki kam ki jam ki ba pidon ba pinang kiu irat bat le si pinang poi na koi ka benta si koi pan man nang kham penyar susu ya ka kam ka jong pi naki na ka liang ka dit ke Meghalaya ka nai kublai ka por ka jong pi ru kum ju kublai shibun kublai piru te palok kum tu ngi oso ya Samla naki hoi kum bai ong ki jing e ki bubun ila ha pan yai lingba Henry kita ki jing e kim shimla long ki jing pendu men se me i Henry kila kala long pen ban ki jing pen shlo de i ba inang tur sakmat bat yai ne ha ka thong ka ba ila bu na ka benta ka jing em ka jong i ni ket bok riang i bat ni kermen ba inang kiu shu shu ki benta jong ka jing em ka jong i te palok ni sai sham yang wat pi ha ko pat ka benta adu kata ka por kublai pi palok